Kani gade Pati CCTV. Haka nyo terek mentau benai kala lingkon ke kur Jepang kala rakhe ye gajing dap si pos nam kanthi nadu balaseng ye ka hakas nam hajar nyo daki katto kat ne girang ba jong kani kur ya ka jelang ban rakhe ye kani ka lingkos nam la pelong haka seminar hor jong ka State Central Library Shillong bad ha bakren haka jelang ki reurang ba ki balaseng ye kani kaseng kur si pos nam menchua kelai tu khana saki parakur ki balawan nakeleng hakanu kur kom la sengi kini keseng dak basdang ningkong banwa de kathme jong kur Jepang bad ki parakur ki badan hakeleng kari khasi hakani kesngi si bentana kani ki jingra khela pun ko boram kerpang ru ya ki khenna bad ki samla ki bana ka kur Jepang ki bala pas bah ki examen ba pero per nado ki bala pendap ya ka matric shening ni skodron kam ban ya seng no nak sengkur ban ya wa ki kur ki jai ki jongi ngkong ya lai la penduk jikal bel yong merah ni ban le ya kani kakam yong merah ni ban le ya kani kakam ong to sebeneng la ga jing ai bor ka jong phi kum u reu rong ba nga thai ni sala ban job ti yong to ka ba mistan ya ka ba bha nga thai kan sawara ya ka jing bha hi barok kowe ti ngala song sengai ya kata ka jing ai mensium ka jong i Kani gade Pati CCTV.